Hynrei ba na ka liang ka jong nga kum nongmihkhmat lada nga pynkhluit ïa ki nongkyrshan, teng teng ngi ïohi teng teng jot kai ki longïing longsem bad jot kai ka imlang ka sahlang. Dei halor kata ka nongrim ba na ka liang ka jong nga, nga la ïai kyntu ïa ki para nongkyrshan na kawei ka por sha kawei pat ba kin long kiba ïaishah, namar ngi angnud palat ïa ka jingsuk. Ngi im hangne ha pyrthei, ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba shipor. Ngi angnud palat ïa ka jingsuk, ka jingïaieit, ïai kyntu ïa ki para nongkyrshan na kawei ka por sha kawei pat ba kin long kiba ïaishah, namar ngi angnud palat ïa ka jingsuk. Ngi im hangne ha pyrthei, ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba shipor. Ngi angnud palat ïa ka jingsuk, ka jingïaieit para briew. Kan myntoi ïa u ban shu shun kai para briew hapoh pyrthei. Namar na ka liang ka jong ngi angnud ïa kaba bha duh tam ïa ka jingsuk bad ka jingïeit khamtam para briew. Dei halor kata ka bynta ba na ka liang ka jong ngi, ngi la ïaid ha ka lynti kaba dei. Ba ngi la mih shakhmat, ngi la pynshai ha khmat u paidbah ïa ka nongrim kaba la pynlong ïa ngi ban mih sha kane ka lympung. Hynrei teng teng i thamula ïa kiwei pat ki candidate, khamtam na ka liang jong ka seng UDP, i kumban i bym don nongrim shuh na lade, la shu kawang beit, kawang ktieh beit ïa kiwei ki candidate. Te na ka liang ka jong nga hi ngam kwah ban pynjrong ka jingkren ka jong nga. Namar ba nga peit ïa ka por, ka la poi sha ka por 10 baje. Te na ka liang ka jong nga hi, nga ïai buh ïa ka jingkyrpad rit. Nga ïai buh ïa ka jingkyrpad rit ha khmat jong phi kum ki paid nongshong shnong bad kum ki nongthep vote hapoh kane ka polling station Nongkynrih. Ba ha katei ka 27 tarik jong u bnai ba ar, phin sngewbha ban ïashon ne em ha ka shap jong u mombati. Bad ngi sngewthuh hi ba ka dak jong u mombati ka long ban tbeh jingshai na ka bynta ka lawei ka jong nga ka jong phi, bad kumjuh na ka bynta ka lawei kaban sa wan. Na ka liang ka jong ngi, nga shu kwah ban pyntip sha phi, kat shaba ngi ïaid, kat shaba ngi ïeng, ngi la leit ïa ki public meeting kiba bun. Ngi sngewdon ïa ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin poi biang sha ka thong jong jingjop. Hynrei nga ïai buh ïa ka jingkyrpad rit ha khmat jong phi kum ki paid nongshong shnong, ba kum ngi la ïoh ïa u nam tam ha u snem 2018 na kane ka polling station, ngin ïoh ïa u nam tam uba kham bun shuh shuh ha kane ka kynti kaba mynta, ban pynthikna biang sa shisien ba ngin poi sha ka thong jong jingjop. Bad ynda ngi la poi sha ka thong jong jingjop, ka thong ka jong ngi ka long ba ngin nang kham trei bha shuh shuh ïa kaei kaba ngi la trei ha kane ka term kaba la dep. Te na ka liang ka jong nga ngam kwah shuh ban pynjrong ka jingkren ka jong nga. Sa shisien nga ai khublei khyllung ïa phi baroh. U Blei un ryngkat bad phi iwei pa iwei, un da kyrkhu da shisha ha ki bynta bapher bapher jong ka jinglong jingim ka jong phi. Kyrpang kyrpang eh ha kaba ïadei bad ka jingkoit jingkhiah. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, sa shisien ai khublei khyllung phi baroh, khublei shibun.